nga ai kublai environment Sunday batkai Pentecost Sunday menta kasengi shaphi ki bajupet yagi video jonga ba mentang kan chphang lan nga kran swai kan ki environment Sunday kasengi lan kasengi ublai ya kabadai ru kasengi jong maryang kasantrik jong ujun ya kaba manlau senam ni kum gibreu niju kan mau kan kasengi jong environment Sunday lan kum ka balang Presbyterian ka jukan mau kan environment Sunday logas ka lenong ka ba kharsan ka khot ba san hadu ka ba shpho hangtu pi ya kabal pan pau hakten ka jong ublei na ya ka ba hangtu kalong ba ublei ulapha ya ka ba ukhu namba ukhun ubreu ulawan ya ka banwan banwat ya ka jingpenim ya ka ba ngilajano haganika dikhot naga gospel lokas kalpun sayang ikum gibreu ki batolot kata ka jinget ki baswai ka jinglong mensim namar bu blay yu yang ni bengla telot bengla swai ki ege baro ban ngila donru hakata ka pop ya ka ba kum ngi gibreu ngilaju mlin dan ngi ju smart tang banya ka pop ring klat ban phai sha ka karteng ka be me ka jong Jesus Christ ni klat ya ublay namar kata ublay ul phai khun chagan ga perthai bansa narphna yu u halor ulum jong u kalbari kamlong ka besuk bansa sanarphna ka jingpang ka jingjingam ka jong Jesu hare kala penkhya yangi ikabadai nabanta kaniga haganika singi environment Sunday bakum ubreu ko kipan rungai jong kaperthai hi bakar barok kowe tu phai khmano wat ju sakut than hakata ege jong kan kaperthai hendrai bangin phaino bat utrai haganika singi hi lane hagini ki karta ki jong phi la philong ki bratan men philong ki bidang samla ne phidang long ki bakhna hendrai tu kut jingmut ban phaino ha utrai uba im ujongi bu sakhayos ubalong u barus pa badu long ru unong krong hakasnong jerko namar ka jing simtam baga jingbam kulop ka jong u hare haba uli yo iu Jesu ulakwa ban bot no yu Jesu te manga ban mapi na du mentangin bot no yo Jesu kini kilong ga ege ka kintin kindiat na ka tin ka jong blai ha ka be de bat kanika environment Sunday bementangan keren ru ya ka bere ka singi ka bamanta ka bahap bat ka environment Sunday bat ka singi jom ka Pentecost kabawan ya ka jingkermen hapdeng ka jingdu jingkermen kaktin Pentecost ka dei kaktin kabawan kaktin Greek penta ka bamut sanpho nes sanpho tayo kumtang isngutu badai kaktin ka batho ba kren sapang kapon ka ayom ot habaong sanpho tayo ya ka ba ngijuyo manusnem ya ki sanpho ar tayo handagan ka Pentecost ka long tang sanpho tayo kalong shisnem haka jingim ka jongi ya ka bangin nyat laning bangin ya ka no kan wa karta ka jongi ringi de himat gini san po arte yo kiba kum ubreu lani kabreu ni juyat haka ni ka perthai Exodus ka bal kalunong ka balai psau ka khot ka ar po ar tuang tu men rakhe ya ka nyam tayo jong kiso ningkong ka ayom ot bat ka jing khawanyam ka jinglum ne ka jing kursnam kani ka tho ya ki jingyo ki jongi ya ka ba ni de ban ai ya ka banta so blai khindiat ka wei na ka shpho malaki kanong balai ka khot ka shpho ka ya thu ya ka ni ya ka bangin ai ka wei na ka shipho ya ka balong ka jingker khu ka jong ublay Deuteronomy kalnong ka bakhan reu ka khot khandai hadu kharwei to men khenya la de nyau kitayo dak basdang khenya ki nyau kitayo nadu ka por ba misdang ban ot
Bat men rakhi ya kiniam kita yo hau try bu blay jong me da ka jing ai ngo lan ka jing ai sobha tu men ya le kemen ru hakmat utrai men le kemen na khamar ka jong utrai ha jing khen kalnong ka ba ar prak khot ba ar phunru ba ka sngi ki so ning kong jong phiru ha ba phi ai ngu ya ka jing ai ngu bam ka ba thmai utrai on da la le kita yo jong phi kan long ka jing ya seng ka ba ken tang ya phi kakdin ublay kalong gabat thamai barabor apdeng jongi pilit naka pinpuli naka kabatai shibun ki ai nakaktin ka jongu kam juelam makla re kaktin ka jongblay kapen I ka jing sisa lana numdei nakaktin ka jongblay nginong tip hatu lau don ne amu tau jisu hari kaktin ka jongblay kam ju philandet lani kam jura makmat ka jongi hari kalong bat thamai barabor kutrai haka jingim ka jongi namar utrai yangi u aingi ya ka bang into ya ka ta din ka jong blay namar kata ngas ngoban ai khublay ka pentecost sunday lan ka pentecost ka sngi ka jong blay haka ni ka janmiet jong ka ba menta lan haka ni ka sngi ka ba menta to blay unyo ka jingsuk ban kur khu ya phi ki bas ngap igini video lan ni ka tin ka bang ngapan sngo phi menta tu boleh ke jingsuk ndar ka lang bat phi baro haka teng ji sungapan ngabuti gini bro amen.